UMLA jonggonong po konstituensi uba Amiral Bons im harangkat kajinya don lang UMDC ka konstituensi uba Balajid Rani rengkat da kaji sandan lang jong ba plilat tuso ubade chairman jongganong po Block Congress Committee menta kasngi kine kino ilam kilalet bania kendu ya ki doktor in charge jong ki health center kiba kilalet bania kendu ya ki doktor in charge bat ki staff jong ki arteli ki PHC kata ka umden PHC bat kamar ngar PHC hadin makiladet wan kendu ya doktor M Mauri ubade DM an HO jong Civil Hospital Nopo Haribo District da kajing temu banla ban sungtu ya kajing penkre banyada bat bandrat dingkong ya kunyang jingpang COVID-19 bat hadin kajing ya kendu UMLA ba Amiral Bons im ula penpau ya kajing sukmen bat sungu ya ki doktor bat kinong penia jong ka Civil Hospital Nopo bat ki arteli ki PHC kata ka umden PHC bat kamar ngar PHC ba kajing penkre jong ki kala long ka babyang na ka benta bania kun persya ya kunyang jingpang COVID-19 bat kum shibenta ban shimbenta lang bat banang ai mensim shushu ya kinai kinong sumar ki doktor bat ki staff jong ki tegi arteli ki PHC uba Amiral Bons im ulano senyang da kitiar jinyada ki balatip kum ki personal protection equipment PPE bat hakaju kapor UMLA jonggonong po konstituensi ulano senyang ya kini kitiar jinyada syaki press bat ki media ki badon Haribo district haga ni kesngi haga jingadon rengkat di MDC badon purom jeni kini ki nong elam ba mat kiri orang ba kirang ba senong ki badon lang ngila yolat ban lijungo ya ki lightly ki jaka sumar kebeketuk ya kanong po Civil Hospital ya kamarngar PHC bat ya umden PHC kajing temu kolong ban ya kendu ya ki nong yalam ki doktor adu di MNHO ki medical officer in charge jong kini ki hospital haka ba nginla ban sutu ya kajing penkre ya ka preparedness kajing ki ban ya kun ya unek yang jingpang COVID-19 ban ngelayo ban ya sutu jengmut ban ya keren bat ki haka ba ngelayo snow ya ki kijing penkre jeng ki balong very positive ngilong impress ban ngisung kemen sung tenat ban i bagi nong tre nong health department ki balong ki sipai ki hakmat ne ki biakun ki la penkre bah bat bana kaliang ngajungi kum ki nong mikmat ru ngi support kat bala naga liang ngajungi ru bat akan ne kapor ngilayo ru ban ya keren bat ki ha ka bade bagi jing penkre bala da ki don kumno ki suspected case ha ki ni khamtam ha ka umden PHC bat kamar ngar PHC layo bani keren iki ben identify ya kino ki jaka school dan ki indoor bar dan kino kanang bikin lawan pendon kami ki quarantine center dan ki isolation bed lawan bu itu kanang makan nembu jeng ya ki we de ki nongpang ki general patient ha ki hospital prepare ke Civil Hospital nongpo ki la long prepare ki dang penkre ya ki isolation bed itu bat bahamar ngar PHC bat umden PHC ngidang yele ada keren mata bat TC bat video yang itu jaka kita ada pernah identify bahkan don gaju trelang bahajan bat ki hospital authority kenang bahkan nembu jeng bala dakin one ki positive cases lani kini suspected cases kadang ba di departemen demi kinong ki bala kare bat ni sngobon ai borom ya ka health department ya sarkar jela kila persyang kat kepala ban penkre ban penbiang ya kani bat kabar galong banaka liang ka sunga kum nong nikmat hagi sedon lang kini ki orang ba nilai olat ban IT ya ki PPE personal protection equipment na ka bantai kini ki frontline worker kinong tre jong health department ka pakentup live totally ya ka umden PHC ban live totally ya ka marngar PHC niki PPE nilai ban IT ya ki mentakasing kumsi benta ban yarap iki kane gajing penlut pensep kamde naga skim naga no dari kedai ke bah penlut nak liang jonga simet nak tulok jonga nak siau kat balak nak ta bentit ya gini di jumpa dikam barang sutu nak skim ke bah sarkar kal ai ini melatih eu khau ban penbiang di snong beper kat ke balak la sisa kadang dunahi tang mengilai-ilai kat balak ban yarap nala deru ha ke bedi ban khau kena sngo bah ke bah ni yarap igini di snong di khau ki longying ki beduk ni sngo beri ban yarap ya kini ki sipai ki bah mat pre jang health department jongi bagian don ya keniki safety measure kemudian don di PPE haki kat ke banang la anak kaliang jonga yarap iki tu melade ban persngoi ki kini artili PHC kum kalan jingarap nang ba ki ni ki long tre ki jung hakmat do kin long ki ba la long ki ya dai la de kum nak kaliang do safety measure kita gede ki benta ki bangiwan akan kesni ban ngi scam ban ngi kentu ngesim ki kene kalat lang ba ki
printed bat ki electronic media kadang si ban tentu gi no chong snong ba dei ban panik dei ban ritmen sim dei ban ting ring dei ban yakun da jing start ba jing sempang ngim dei ban ngek than ye ki khobor ha ki social media ki don ki khobor ki ba shisha ki don ki khobor ki ba thok ki fake news ngim dei ban ngek than ki ne dei dei ban pen shisha ba bat ba ka ba kongsan kalong bangin bot renti ya ki jing batai jong ka health department kum kinong chong chnong na do ka ba tap ki mas ki ka sentur ba khut ki jong ni ang ta ka ban thet ilai jong ki na ka por sa ka por bat ban kiar na ki jing lang paj ba ki jing lumbriu bat ba kidang dat sibun ki jing batai ki ba sarkar ka batai na ka por sa ka por ku paj ba na chong chnong ni kerpat ba tin bot renti ki ne ba ngi scam ba kum ki nong yalam chnong ru kirang ba chnong ki sekretari chnong ki estate committee ki wal ai ki jing trilang ni da kerpat e piru nang ai ki jing trilang na ka por sa ka por ba na simru ni ka bu ban ai kule ya ki tu ki seng bahalang ki seng niam ki seng balang ki riu simet ki wala mi sakamat ban no senyang na ka banta ki uduk kerdu ngada apil ru ye ki ru ki ba don galat ai chnong ki thabu jong ki so ba ban sno tilang bagi no mi ti than e tang na sarkar ban yo tang ni no mi kmat ban yo dan re ni kan ni ke thma ka bangin hab ban yo khun rengkar ki ba don galat ki da kapar kin so ba ban kener lem di ngeram na ka banta ki tu ki ba don kam ki ngeram ha ka ni ko kaliang jong ka health department kila ile kat bala ban penbiang nalor ki PPE ki ventilator ki panon kami ki patient ki bala don haka stage D maka stage A B C D ke don ki ba panon kami ki ventilator ki de ki patient ki ba la don haka stage D ki ba don jing E na ta ban ring mensim na respiratory problem ke ban thot kena kaliang jong ka government ha nong hospital man ha ne ki na persang ban penbiang ini jong don kam bat hukum kadak ban yai pen kre ngidang don gaji kren in consultation bat ka department bahaka distrik bahaka jelaru bengini budin na kaliang jongiru kuminong bekmat ba kloi kat bala ki de ban penbiang ya ki ventilator apo nong po civil hospital gadi gejaka kabla de ban identify ban sumar ya gi belum positive cases paningi scam basien ya ki na kaliang ka sarkar jela ni kin sala ban poi gini ventilator